Hap, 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 hap. Oh. Bah Pynbiang Shylla, iba dei u president ruh jong kane ka Youth Club jong kane ka dong bad ka thaiñ jong phi. Ngi la ïohsngew ïa ki nongkren na shakhmat ba kynthup ïa i Bah Treibor Marwein, General Secretary jong kane ka Youth Club. I Sordar khamtam, iba dang shu dep bna ïa ka jingkren jong i. Bad da shisha ka long ka jingshngaiñ ïa ka shnong hi baroh kawei ban ïohi ïa ki nongïalam shnong haba ki ïasnoh lang bad ki khun samla ha kum kane ka program. Kumjuh ruh ki paralok jong nga kiba la ïawan ban synran lang, ba kynthup ïa i Bah Robert Wahlang, bad ruh ïa i Bah Kyntiew Thabah, ryngkat bad ki paralok nongkitkam napoh North Shillong kiba la ïawan ryngkat sha kane ka jaka, ïa kaba ngin ïoh ban ïa sakhi lang, ban ïa ïoh ban ïa shim bynta lang bad kane ka sngi kaba kyrpang, ha kaba ka ri India ka rakhe ïa kata ka Republic Day. Bad nga sngewtynnat ban ïohi ba kane ka shnong jong phi ka la pynlong ïa kane ka program kaba kyrpang lyngba kine ki khun samla ban rakhe ïa kane ka Republic Day. Da kine ki program jong phi, ki program bapher bapher. Kane ka program kaba phi la ïa pynbeit ka ïadei dur haduh katta katta bad kane ka sngi. Ïoh lehse bun na phi ki sngewthuh bakla mo Republic Day. Kane kam dei ka sngi Independence Day mo. Kam dei ka sngi laitluid, ïoh jinglaitluid, hynrei ka dei ka Republic Day. Ka Republic Day ka ïapher na ka Independence Day mo. Ka Independence Day ngi rakhe ha u bnai August. Ka Constitution jong ka ri India ka dei ka Constitution kaba la ai bor ïa kata ka jingsynshar paidbah ha kane ka ri India jong ngi. Bad dei namar kata ka daw ngi la rakhe ïa kane ka Republic Day kum kata ka sngi jong ka jingsynshar paidbah bad ka jingïatylli ha kata ka jingsynshar paidbah. Ka jingsynshar paidbah ka dei ka jingsynshar kaba heh bad kaba ïar tam ha ka pyrthei. Bad kata ka dei ka ri ba ïeit jong ngi, ka ri India. Ka dei ka sorkar paidbah kaba ïar tam ha ka pyrthei baroh kawei. Ngi sngew sarong ïa ki nongïalam jong ka ri jong ngi kiba la jied ïa kane ka synshar paidbah, ha kaba ma nga bad ma phi ngi ïoh ban ïa don bynta lang. Ngi ïoh ban don bynta lang ha ka synshar khadar lyngba ka jingïashim bynta jong phi ha ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Ka jingïashim bynta jong phi ha ka jingjied ïa ki nongmihkhmat naduh ki MLA, MDC bad MP, kane hi kata ka dei ka jingïashim bynta jong phi ban ïa don bynta lang ha kata ka synshar paidbah ha kane ka ri India jong ngi. Kumba nga la ong mynne, hadien ba la pdiang ïa ka Constitution jong ka ri India da ka Constituent Assembly, kaba ngi lah ban ong ka Parliament ha kane ka juk kaba mynta, ba la pyntreikam nyngkong ïa ka Constitution jong ka ri India ha ka 26 tarik u January 19. Nyngkong dei Dumpneng Under 14. Goalkeeper dei Henry Fermi Ryntathiang. Tau Fearless Wanniang captain. Iwan Shwalang Wanniang, saw jersey number 4. Ailam Shaphrang Wanniang, jersey number 5. Banchan Bor Lyngdoh, jersey number 2. Pynlong Janai Wanniang, jersey number 3. Eber Comfort Jyrwa, number 14. Wellborn Lyngdoh, number 17. Lumlang Jyrwa, number 6. Abiang Bor Marwein, number 7. Wanban Khlaiñ Khein Kor Shangdiar, number 11. Synran Lang Thongni, number 12.